Kani kedek All India Radio Shillong ka kubor ban puli di kasani jana kimat bakong san jong ka kubor. Ki samla kilong kinong ra ki besirhem ye ke jingkla ki babun kiliang ong Vice President Jokari Venkaya Naidu ha ke jingrak he ke International Youth Day nin kesingi. Sa arpulai ngut kibri ha Meghalaya kila syakta hau coronavirus kabla kentiu ke jingdon jong ki berang syak sumar ha ke jela syakan rius pa safu arngut. Rai ke Sarkar Tripura ban sedang no daki kelas haki shnong ki thau na ka bantaban plila daki khna school ki basa shaki jaka nong kendong bat shaki jaka ki bachingai ba nasar ki khubor ki babnia u Vice President kari India Venkaya Naidu ula kentu ki samla hakeleng ke perthai bakin long kinong wan ra jingkla ki beshit rehem ha ka batei ya ka bha ka miat jong ka perthai chitulup ha ka jingrak he ke International Youth Day nin kesingi ula khotlang ki samla Jokari India bakin ye tei ye ke India bathamai ka balat na ka jingduk jingkurdu na ka jingbam nang bam start ha ka thok ka puli na ka jingbam sam bat ka bala ban plela plenty ya baro ban kiu irat Menteri Ketenaga Information and Broadcasting Joko Sarkar India Prakash Javadekar ula ong ba kani kesengi rakhi ya ke International Youth Day ka plilat ya ke jing pensuthu pat ba halor ke jing don kam jong ka jing shimbanta ba ka jing trilang jong ki samla ka jela Meghalaya ru kala rakhi kani kesengi kerpang jong ki samla ha ka perthai bat ha kani jing rakhi ki NCC cadet jong ka Meghalaya artillery battery kila yasa mela ki bot bat ki sembo perkhat shapang la ki jing syam ha ka be dei ba ka jing wan ra ye ki jing kala ki babha ha kani ka khep ka bakta COVID-19 ya ka kusnam Union Home Minister's Medal for Excellence arajar arpo ha ka liang ka kam tokin la ai shashi spa arpwingut ki pulit ya kani ka kusnam la tha ho usnam arajar khat prada ka jing thmu ban kentiu ya kurkom trikam ha ki kerdan ki bakham paka ha ka liang ka jing tokit ya ki kam sniu bat ban ithu ya ka kam bahatam ha kani ka benta da ki officer jong ka kam tokin na pedeng kinong yo pedeng ya kani ka kusnam khatsan ngut ki de na ka Central Bureau of Investigation Marshiphongut na ka Madhya Pradesh bat Maharashtra Police Prangut na ka Uttar Pradesh Police bat Marnyungut na ka Kerala bat West Bengal Police Kibasa nang ta kidi ki pulit na kiwi ki jela bat ki Union Territory Jokari India kibakenthop ya arpwingut ki pulit kenthai Deputy Secretary jong ulat ka Meghalaya pentim baha ka be dei ba ka jing rakhi ka Independence Day arajar arpho menta ka kenti ka at home function kanam dan ya ka baju penlong mala usnam ha ka plau jong ka ying sa ulat ha ka khat santre unai lar bat uong bala hab ban sange penlong ya ka ni jing yalang na ka daw ki jinglong jingman ki baja na ka daw COVID-19 ka bakta ya ka sor shilong ka East Giant Hills District nin kesingi kala sakhi ya ka jingpen ya khlat ya ka judiciary na ka executive kata ka benta jong sarkar ka beide ki kam an bat ka benta ka beide bat ki kam pentri kam ya ki kendon an bat kala sakhi ru ya ka jingple ya ka jing bishar district and session judge hakli riat Justice Biswanath Somadar balong nong bishar bahakli do jong Meghalaya High Court ula pli pada ya mau kerteng jong ka jingpen khlat ya ka judiciary bat ka executive nin kesingi haba ajing kran hagani kesingi Justice Somadar ula ong ba kalong kesingi ka bansa kan mau na ka benta ka East Giant Hills District haba ka jingpen khlat no ya ka judiciary na ka executive kala urlong hakawai pat kaliang Menteri Ketenaga ki kam an jong ka sarkar Meghalaya James Sangma ula yathu ba ya ka jingpen khlat ya ka judiciary ladap banle haki parat ligi district jong ka jela ka dahdu menta na pedeng ki khatoi ligi district ki ba ka jela Meghalaya ka don kani ka khubor kawan shapi na ka All India Radio Shillong ha Meghalaya sa arpulai ngut ki briu ki la yo athma yo COVID-19 nen ka singi ka balakan tie ke jingdon jong kinong pang COVID-19 ki barang sya sumar sya kan rius pa sapu arngut kat bah nyungut ki bapang ki lakot ki officer na katnat ka kot ka khya jong ka jela ki la ong ba na kini ki arpulai ngut khatwing ngut ki di ki briu na East Khasi Hills District ki bakenthop ya prangut ki sipai BSF arngut ki riu pat ba
bat we usipai jong ka armed force ki khat arngut ki beipat ki kenthop ya mar iwe ha South Garo Hills bat North Garo Hills bat shiponggut ki sipai BSF na West Garo Hills district na pedang ki nyongut ki belakot hinen kesengi laingut ki dei na East Khasi Hills district arngut na West Khasi Hills district bat mariwe na Riboy district bat East Jainte Hills district kada du menta ke jela Meghalaya kalapoi syaka 1000 sispa nriupusan ngut ki briu ki bela syakta hau COVID-19 ha kaba sanspa khat nyongut ki lakot hendriu spa saupu arngut ki dangdan ha kajing syak sumar bat hendriu ngut ki laklat no ha Mizoram sa arpusan ngut ki briu ki la syakta hau coronavirus ha kini ki arpusa kunta ki belala kebala kenti ki jingdon jing ki briu ki bayo pang COVID-19 ha Mizoram syaka hendriu spa saupu prangut kat kum ki khubor sarkar laong balai spa arpulai ngut ki briu ki la yo mi ni ki jaka sumar hadien ba ki la kot na kani ki jingpang kat ba arspa arpu ngadong biang ketu kat ba lai spa arpusan ngut kidang don ha pedeng ke jing syak sumar hakoi pat kaliang kabor penia district jong ka Aizol kala penjari da ke jing khangdam ka bapura ni ke total lockdown ha atli ki jaka kata hadwar poi bat ha mission veng kum kesin jam baniada susuru ke jela Mizoram kamar ke jing kedu umpniang kali nakadaw baki kali ket umpniang kila sakut bat kimla ban poi sya ke jela habalapen bena containment zone ya ka surok Aizol bypass kajela nagalan nim kesengi kala yo sa prap nyongut kinong pang COVID-19 kabala kenti ke jing don jong ki briu ki ba yo ya kani ke jing pang ha kajela syakalai hajar sispa khat prangut nalor kata sispa arpu prangut ki briu ki lakot na COVID-19 ha nagalan nim kesengi hakini ki arpu sa kunta balala ha Manipur sa saupo wengut ki briu ki la syakta au coronavirus ki bakentop ya nyongut ki sipai na katnat Central Armed Police Force kabala kenti ke jing ken ki bayo e ke jing pang ha Manipur syakalai hajar khandai spa prapu arngut ha kaba ar hajar ar spa lai pu wengut ki lakot bat 1000 nyu spa lai pu khandai ngut kidang don ha ke jing syak sumar ha Sikkim sa khat nyungut ki briu ki la yo thma yo COVID-19 kabala kenti ke jing don jing ki briu ki ba syakta ha COVID-19 ha Sikkim syaka khandai spa lai phongut ka sarkar Tripura kalarai ban sedang no deki kelas haki sinong ki thau na ka benta ki khna school kham tam ki tu ki besong basa shi ki jakanong kundong ki bechngai ba na sor ki bam don ye ki television ne ki mobile phone la ong ka khubor sarkar nen kesngi kani kesin jam kan yarap ki khna school ki bam yo ekalat pulie leng ba ki digital class ki bapnia dakatanat school education jong ka sarkar Hakaba sedang jong ni kata yo menteri jong katnat education jong sarkar Tripura Uratan Lal Nath ulaong ba katkum ke jing sarjamin ba ke jing wat benya jong katnat ka thok ka puli habaro pratli ki district jong ka Tripura ka kaipot ka pen I ba arp kondai na ka sispa na pedeng ki lailak arpu ar hajar ngut ki khna school kim don ni ki mobile phone bat palat saupusa na ka sispa kim don television kini ki neighborhood class ne ki jing ai jing kai ha ki snong ki thau kin sedang nadu ka arpo tering menta ubnai nai lar ha Manipur ya ka sngi kerpang jong ki riu ri ne ka Patriots Day on rakhe menta ka sngi ban kan mau buram ya ka thma ha pedeng ki phareng bat kinong Manipur kabala ja house nem khat praspa khandai puwei ha ka ba bur ni kinong Manipur kila pai la ka jong ke jing im baniada ya ka jing la lu jong ka jela ya ka ni ka si kerpang ju rakhe mana usnem ha ka khat lai tere unailar ban kan mau buram ya ki riu ri kibla IT ya la ka jing im ha ka jing ele baniada ya la ka ri kumsi bentana ka jing rakhe ya ka Prabhat Pheri on penlong ha ki surok ba jong kanong ba Imphal bat ha ka jing elang bakerpang ka jela menteri rang ba on lam khmat ki pat ba ha ka balet bu sentiu ha ki lum jing tem jong ki sipai mata habun ki jaka jong ka jela henry mata usnem ya ka ni jing rakhe on le klem da kun thop ki pat ba na ka daw ka khlam COVID-19 kat tu ka ni ka khubor lakut ka balawan shapi na ka All India Radio